Sashi sin pat iwan ra ka jing U Blei na gamta jong filang baro ki parlok ki besngotanat ban sngap ya ka kubo na ka Ktien ka jong Blei ling ba ka Good News TV ban ngai U Blei ru ye fe ni ko por ha ka kyrteng ka bathyang dam ka jong tribe no pnim jong U Jisu Khrist ha ka step jok ka sngi ka pementa ikwa ya ka banya puson lang na ka Ktien ka jong Blei syapang ka wei ka brio ka balong ka nong kanan ya ka bangila ban shem kat kum na ka gospel Matthias ka lenong ka bakatsan kat khot ka ba arpu ar hadu arpu pra namar bakla jrong ngan puli tangkat tu ni ki dikhat bat ngin pusan lang hakmi ru ka Kynthei ka nong kanan galawan na kita ki phang bat kala kerpat u ka da ong tu isnei yanga ko try u kunu debit ka khun jonga ka kordit ba ka shong sut Henry Jubab akashi Kentien ru kisenran jong uti haba kelai wan hajan kelai kerpat yu kidaong tu pelat no yaka naba ka perta jam nadien jongi parlo bait kani kadai ka Kynthei kanong kanan ka don yaka khun jonga ka bashong sut te shisen prakhat hi kani ka Kynthei kum ka long kume ka ang nut baka khun jong karu kan yok kya kala yo sngo syapang U Jisu baule shibun ki kamba upen kya yake bapang ubeno yake ksut neki brio but shibun ki kamba ke bakala yo sngo le se kala yo iru ta ke jong ki khaman haba ka yakendo yake bakum kani ka jingja ka yeng ka sam jong ka karu ka don ka ju ka jiang nut baka khun jong ka bashong ksut kan yok kya Henry kaba pala galong haba ka lecture U Jisu ban kerpat ka Bible ka ong shem Jubab haka si Kentien ru teng so dom de so shrai ti haba U Jisu ong wan pi bro ki bathat ki bakya ki ket ngan penjem pi ndeu ni U Jisu haba yo sngo ini ka nong kanan kala keren kala kerpat uni usngap jar balai usngap ka jing ngap jar ka jong U Jisu ka long ka badon kam bangin snotho kadau kalong amri namar bau snap jar bau le menti hanre usngap jar ban yet ya kadau nut jong ni nong kanan fi habong nong kanan kini ki nong sun jong Blei namar kini hi ki mani yo Blei Jehovah ki mani ye ki Blei thao ti namar kata kumno kani ka brio ka ba mani Blei thao kan wan hajan jo Jisu bakan wan ya kata ka jingiarap tin rei kani ka brio ka Khlem sam jar pi haba U Jisu Khlem Jubab kani ka Kynthei ka Khlem sngap jar kalet lingba ki senran kada kerpat ru na ki senran ba U Jisu le na ka banta jongka pi teng ka jingim jonga ba jong fe la se firu pi kandu ya ka bakum kata ka jingja pila twai U Blei U Jisu Khlem Jubab fi nganon fi wa juman that wa ju sange ang ta wat lem ye ke jingiarap na kita ki brio ki bafila ye ka ban shania ki balong ki shakri ki jong U Blei Khlem da jer kyrteng inu kan ki bafis no tho ki long ki shakri ki jong U Blei ki banla banyarap lem fi banyak ksat lem nang ta jong fi pe kini ki senran haba kani ka Kynthei kala tur shajan jong ki ban kerpan ye kata kini ki senran kemla apan susngap ki let chau Jisu ki daong sak ni ka Ktien jong Blei ko to pelat no ya kana baka pertajam na din jongi hadin ba U Jisu la yo snow ya kata ka Ktien begini ki senran ki kran U Jisu un sapai Ktien ken chaka wang kumno on shim la pha yang han rai tang ha kita ki langprot ke bla jano na ka yeng Israel pi U Jisu uten ju ya ka ba ong ba ka de u ba undon tang hang ni hapok ka jeli jong ki kon Israel lani banyarap tahi ni kon Israel Henry habaka ni kala yo snow ya kata ka jingong jong Jisu kala mani dem sendan ka Bible ko kala mani dem kada ong ko try to yarap denga kam ngap su U Jisu wang yo Henry ka niti ka aitilut jelede ko try yarap denga U Jisu hadin bulu yo ya kata ka jinget jong ka ya ka jingle jong ka fitep ubu ni ka Ktien teng snow ka ba ba ka khot ka ba apun rio ombit ban shim ya ka jingbam ki khun
bat ban bread ya ka hakik so ambit ban chim ke jingbam ki kon bat ban bread ya ka hakik so u nyau ya ka bakadai tangka so hi kani Ka Ktien hang ne kalong shisha ka ba ka Bu Jisu kren hang ne bu kren chapang ka jingbam u kren chapang Ka Ktien ka U Blei ba fi kini kinong kanan kim pediang te U Blei kim pediang du Ka Ktien ka U Blei haba kim pediang ka put ki bread la no hane kani ka kynthei ka yuthu kumno karu ka Jubab da ka ba shisha ko try henry wat ki kso ki abam na kita ki balwet ki balahap na ka meet ki kenra jongki kaniru ka pediang yala di bagadai ka kso ka babut ka penret yala di haduk kata hakmat jong Jisu bagani ka kynthei ka ong wat ki kso ki abam na kita ki balwet ki balahap na ka meet ki kenra jongki kani ka pen iba kani ka kynthei ka tip haba ki don shibun ru ki jiu le ki Israel ki kon Israel ki bom priang U Jisu reka ni gong penban ka kashim haba ki kim tre kim priang U Jisu ka te ka tre laki wei kim tre nga tre ngan bu U Jisu kani ka kynthei ka pen pau ya kata ka jinget ka badon U Jisu onda habu Jisu le yo sngo ya ka Ktien jinget jongka ba usngau thu ba kani ka kynthei ka pediang ya Ka Ktien jong ka pediang ru ya kumnong penem U Jisu U Jubab ya ka ula ong haka ko kynthei ka ba krau ka jinget jong pa tu kan long ya pa kum ba phomon ka khon jong ka la khya tin du ka ta ka pot U Jisu U Khlem da let ban duai na ka benta ka to ka khon U kham let ban dumak itu saitan hanri na mar ka jinget jong ka keme ka jing ai ti lut jong ka keme sha U Jisu la pen khya itu ka khon ka ba shong sut ha yin kala Bantei na ka benta jong piro fin yo ma e ka jing pen khya ba utrai u le e ka kamba na ka benta ka jong pi pen ret ele di ai ti le di shu utrai ngin duai ngai mo yeme ko trai na mar ka ni ka por ka ba kodor ka ba sa shisen pat ngi sngo ye Ka Ktien ka jame bat kata bangina yo sngo ye Ka Ktien jame kanang so tenat shisha Blei bat ki kun jame ru kinang sngo bang ban snap ya ka namar ba melong U Blei u ba pen khya haba mela ai ka Ka Ktien ki kun jame ko trai ken pen ret yele de ken IT le de shme ha pedeng joka jinge a pedeng joka jingpang ha pedeng jing shakte shakum ke babun jan a Blei try ken IT le de shme ba try men de yo ban pen khya ha ka bam men pen raya ka jinge ki kun jame ki ba yo snow ye Ka Ktien ki ba snap ru da ka jing plet jemon men de kur khu ye ke ba ken de yo ma ye ka jing plan ye ka jing pen khya ka jama ngai ngo ye me Jisu ba mele ki kamba haka ba kum gani ka pohon ham tani ki kun jame ki ba yo snow ye Ka Ktien haka kyrteng U Jisu ngi duai amen